na ngi ngi tip ba kine ki khun ki kti jong ngi lashai lashisngi lada kin ïoh ka jingnang jingsah, kin leit shano lada ïa ka jingsah jong ki ym don ban ïoh por? Namar ba ha ka pyrthei kaba lah ban kyntiew ïa ka dong briew man briew ka dei tang ka jingsah ka jingshemphang, ka jingroi ka jingpa ha ka rukom pyrkhat pyrdaiñ. Namar lada ngi biang ka pyrkhat ka pyrdaiñ, ka lad ka lynti kan plie. Ba ngi donkam ïa kata ka synshar ka khadar kaba ïohi bad plie lad plie lynti bad ai mynsiem ïa kiba trei shitom bad kiba shemphang. Namar ki dei ma ki kiban ïada bad ki dei ma ki kiban pynroi ban noh synñiang ïa ka imlang ka sahlang. Te ngi sngewnguh ba lyngba kane ka Voice of the People Party, ki riew shemphang, ka jingnang ka jingsah, ka nongrim ka wan biang.